Sa season pang awan lame phi hang kane ka por ya ka we chin thu khana shaphang we u khun samna wa mot banya tho shong kuriam bat we ka breu pada kata ka chan mien kat ba udang shong bat upa lai pen bet ban lech khot ya ki parlok ki chong u da ka banta kata ka chinga tho bat hang ta la shim ka we ka kopi bat ulata ula tho ha ka we ka sla ya ki kerteng jong ki parlok ki chong u pa ro bat ula ai u pa chong u ong shim ka ne pa bat phin sa lech khot ya ki ne ki banga la tho hang ne te hang tak por ashwa pa ka ching ya tho kan poi pa jong u ru la invite ya ki ta ki breu bat nda ka ta sngi ya tho la te uta ukun samna ulayo i batang kendiat ngut bawan poi hagata kasgi atho ka chong u badaga ching sngo lengo ula lech u pa jong u badaga ching sngo bita ula ong pa palei mo hagato galis ngala tho kumbasan phungut ai ki kerteng jong ki parlok ki chonga hangre man tapan ki bawan hagane upor ki don kumba khatsan ngut ai ukparu da khmat pu samkhi ula pe chu khon bat la ong ba khon ha ka por banga ngen vat ya ki lemba ka phun kol ala ong ba ya ki parlok ju ba phin wan ha ka te ka sngi namar ba parlok jong phi udana pedang ka ching bat ukun ha ka ta ka por la tap ta jing sngo lango ka ta ka ching le ka chung ukpa apet chine style klem su thu su thau shu bat ukpa ula ong dokumen ken khon kine ken kide ta ki parlok ki basha ki chome wat hapdeng banga ong ba me mi don hapdeng ka ching jen jat ndrei kilawan ban senran ya me bat bandon ringkat bat me ta ukun ru hang ta ula pe pang bat ul tap ta ching kumen ban yo i ta ki parlok ki chong ki balong tang khendiat ru hangre usno thu batei dang maki kita ki parlok ki basha chu te ha ni opor angai phio ka jing slang na kan khana gan mau ba ka prathei hi shibon ki ba ong manga e e phi shibon ki parlok ki jong phi hare ki ne bon sil ki don ta hap tang chi so anda kita ki ching so ba ki la kot no bat la cha te hang ta ke klet no pi re tang parlok ba shaken unia don hasanda jampi batang uta ba i shai pi unia don hasanda jampi un sunran ya pi la pi don hak no ga no ta la pi de ban yang la ni la pi de ban de kiru un de kila ban yang pi so ta ka ka shong ni ya no ni che bat kum no bat ku bless you.